Te paralok sa shisien pat nga kwah ban ai khublei ïa phi baroh. Te peit mynta nga don hangne ka jaka kane ka dei ka lynti ban leit shapoh NEIGRIHMS Hospital. Te hangne ngi ïohi ïa kine ki sim kiba itynnad itynnad. Te nga ruh nga dei uwei na ki riew paidbah kiba ïeit ïa ki mrad. Te naduh ba nga dang rit ngam pat ju pynïap ïa ino ino i sim lane kino kino ki mrad kiba don sha khlaw. Hynrei da ka jingïeit nga ïaleh ban pynneh pynsah ïa ki mrad khlaw. Te kumta hangne katba nga dang ïaid lynti ha kane ka jaka, nga ïohi ïa ka jingdon jong kine ki sim, katno nga ïeit, katno nga ïathiang. Te lada don na pdeng jong phi ruh ki paralok kiba kwah ban ri ban buh ha ïing ha sem ïa kine ki jait sim. Peit hangne phin ïohi. Phin ïohi ki bun jait ki jait sim. Ki don kine ki nai rabbit ruh. Te lada phi kwah ban thied lane ban ïoh symbai ïa kine ki jait sim, phi lah ban wan sha kane ka lynti ka ban leit sha NEIGRIHMS Hospital, khnang ba phi ïoh ban thied na kane ka jaka. Bah, kano kano ka dor kine trai? Shi jur. Te paralok, ki don ki dor hala hala ka jong ka dor, te ki don kiba 1800 shi jur, kiba 2000 shi jur. Te nga tharai ïa ka dor phi dang lah ban ïakren ruh bad i trai nongdie, dang duna hi em. Te i ong ba in dang duna ruh ïa ka dor. Te ka shong ha phi pat, la phi kwah ne em ban ri ïa kine, namar kine ki dei ki, da phi la buh ha ïing em, ki long kiba pynsngewthuh bad kiba phi pynsngewtynnat. Shuwa ba phin mih na ïing ba phin leit sha la ki jong ki jingleit jong phi ruh, nga ngeit ba phim lah khlem da peit pat ïa ki jingri kiba phi la buh ha ïing. Te ynda phi la wan na ki jingleit jingleit jong phi ruh, nga ngeit ba nyngkong phin sa peit, namar phi lah ban buh ha baranda ne ha kano kano ka jaka. Te phin sa peit ïa kine ki jingri jong phi. Te to ngin nang ïa peit ïa ki video, ngin ïa peit thikna ïa kine ki sim. Te paralok, kane ka dei ka jaka ha shuwa ban poi sha NEIGRIHMS. Te ynda phi wan sha kane ka lynti phin sa ïohi ba don kine ki nongdie soh ha ki kynriang surok. Bad hangta hi marjan ki don kine ki jaka ba die ïa kine ki sim ruh. Te phi lah ban ïohi hangne ba ki don ruh ki jaka ba die syntiew, kine ki tynrai dieng, ki kseh kiba rit ba rit, ki long kiba itynnad ba phin thung ha ïing. Ngin ïa peit thikna. Peit ki don ruh kine ki nai rabbit mo. Phi ong kumno, ha ka ktien jong ngi ong ki nai rabbit. Te ki don ruh ki sim hala ki jong ki jong ki jait. Peit kine, kine kiba long kum ka khmut kum ki tuta, hynrei kim dei pat ki tuta. Ki don kine ki sim kiba kham rit mo. Phin ïohi hala hala ki jong ki rong kiba itynnad kiba itynnad. Te haba phi thied ïa kine ki sim phi lah ban ïoh lang bad kane ka ruh ruh. Namar nga la ïakren bad itu i trai, nga ong kumno lada thied ïa kine ki sim, te ki ong ngi ai lang ïa kane ka ruh. Te kan long kaba suk ïa phi ban thied ruh lane ban shna ruh. Peit phin ïohi hangne lei ki don shibun bha ki sim. Wow, katno ka jingitynnad. Ki don hala ki jong ki jong ki rong. Te nga ngeit ba lada ma phi ruh phin buh ïa kine ki sim ha ïing, katno ka jingshngaiñ ka ïing, namar ïa lade ruh nga ju mlien ha kata ka rukom, shuwa ba ngan mih na ïing ngam lah khlem da ïoh peit ïa kine ki sim lane kino kino ki jingri. Bad mar shen wan na kino kino ki jaka ba nga leit jingleit, te nga ju peit nyngkong ïa ki namar nga ju buh ha baranda shuwa ba ngan rung hapoh ïing. Bad nga ngeit ma phi ruh phin long kumjuh kumba long ma nga, namar shisien ba ngi la ri hapoh ïing, ngi la ri lajong, ngi la ai bam ai dih ïa ki, ngi la don ruh ïa kata ka jingsngew ïeit wat la ki dei ki mrad. Te khublei shibun, ngin sa nang ïa peit ïa kiwei ruh ki video kiban dang wan.